Ka jingbteng biang ka sorkar Assam ban pyntreikam ïa ka surok PMGSY na Balakhwa ter ter shaduh Bernungsai ha ki thaiñ Ri Bhoi Sepngi ka la pynbitar eh ïa ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF Sengkmie. Haba ki la ong ba ka jingbteng ka Assam ban pyntreikam ïa katei ka surok ka la pynpaw ba ka Assam ka la kwah ban ïai kyntur ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Kitei ki nongïalam ka HNYF ki la kyntu ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban tuklar mardor bad ban pynsangeh noh shisyndon ïa katei ka surok. Ha kaba ki la ong ba ka Assam ka dei kaba bun buit bad kaba don ïa ka jingthmu ban knieh lut ïa ki shnong kiba don ha katei ka thaiñ lyngba katei ka surok PMGSY. Ha kum kine ki khep mo kiba bun ki jingpyrkhing ïa u briew ka ïaid ka ïeng ka rung ka mih dong. Ka la pynkheiñ ïa ki artylli ka sorkar Assam, kawei ka status quo, kaba ar ïa ka protocol jong kane ka pandemic ka la pynkheiñ. Te ngim lah pat ban shu kynnoh beit ïa ka Assam. Ba ka sorkar Meghalaya ruh ka sngap ban man ka ailad ïa kata ka jingkyntur jong ka Assam. Ka mut ka sorkar Meghalaya ruh ka la pynkheiñ lang ïa kajuh. Hynrei ka la dei ban long ba kham phikir phikir lem khyndiat ban peit ïa kata ka jingpynkheiñ aiñ artylli ki aiñ jong ka sorkar Assam. Te ngim don ïa shi bun ban ong tang kawei ka jingmaham kata ka long lada ki bor sorkar, ki bor District Council, ki bor hima ki ïai pynkheiñ kumne, nga tharai ngi kum ki seng bhalang kiba ïai bud dien ïa ka kam jong u pud u sam ngim banse ban hiar ïa madan bad lada long kaba long, jia kaba jia, ka mih ïa ngi na kata pat ka jinghiar jong ngi ki hap ïa bah khlieh kiba dei ban bah khlieh namar ba kim shym la bah khlieh ha ka por ba donkam ban pyndep ïa kane ka kam. Assam ka la leh ibeiñ, ka la peit poh ïa ka sorkar jylla jong ngi ba ka la sdang ban ïaid shait shait bad kaei ba national government ruh ngi ngim tip. Lada ngi kum ki seng bhalang lada ngi leh pynsangeh, ka sorkar ka dei ban shim jingkylli. Ka sorkar ka dei ban shim jingkylli, ka District Council ka dei ban shim jingkylli. Da sien ba leh ngi seng bhalang ka mut kaei ban jia ngim tip. Kata dei ba khmat. Ka sorkar jylla ka hap ban shim jingkylli, ka sorkar Assam ka hap ban shim jingkylli. Te na kata ka daw la pynlong ngi ba ngin ïatai mynta ka jingdon lang ki nongïalam ba rangbah jong seng ba ngi aiti beit sha ka sorkar jylla bad sha ka District Council bad sha ka hima ba kan leh ei ei ban pynsangeh noh shuwa ïa katei ka jingtei jong ka sorkar Assam katba ka sorkar jylla kam pat pynshai ïa ngi mo. Kan ka sorkar jylla kam pat pynshai ïa ngi ha kano ka nongrim ka shah ban tei ka sorkar. Te na ka liang jong ka seng HNYF Northern Region, tang kata ka jingpynsngew sha ka sorkar bad sha phi.